Long balakerku, yaka kerteng ka jong utray. Ubaki jing isnay jong u, kim judo. Bat ka jing shisha jong u, kayay ne, pateng la pateng benrio. Ay kublay yapi baro, haka kerteng u jisu, ubalong, katenray, jong ki jing kerku baro, kabengi mat, haka jing em jongi. Ngidway bo blay, on wan ban kerku kerpang yangi, sachi senpat. Da kajing selok, kabengin yo nakaktiin ka jongu. Nginteng yaka series halor jonga team ka donod kabaskem yaka bala pensyong nong rim haka kitab sam kasam kabachispa pra kerkot kabeningkong sam shispa pra kerkot kabeningkong unong ruay sam uong kadonot jonga kaskem a ublay ngan ruay ki jingyaro ken dala kaburam kadonot jonga kaskem kinong batay kibawat bnia yaki jingmut kibadon hakaktin ka jongblay kiju khot yakani ka sam kabachispa pra kum ka sam jong ka jingpla jingay jong sim David ubalong unong to jong ka jingpla jingay jong u hapdeng ki jing yat lenti ki bapelong ya ka donot jong u ban ki palo ban shepting ban no mensem namar ki don shibon ki nongshon ki ba ker saudong ya ka hima ka ba u upet usensyar kumusim hagani ka samhi urajer keteng ya kita ki nongshon ki ba penting pensme yaw David bat ya upailang Israel hi lakalong ya kinong Moab ni kinong Edom ni kinong Philistia kiba urajer keteng hagani ka sam kabashispa pra kajing sisha kalong bau David udon hagabakong katakakep kabakaman sim jongu kadonot jongu kakipalo hapo jongu badai hakum katakapor pai shoblay shauta ungalong ubangalong ujong ki Israel ublay jongiru haduk menta barabong pai shauta ublay hangtaw shem yaganiga jing shisha baka donot jongu kalong jay kadonot jongu kaskem ken habo pai shoblay Ngelayo ban pelik jimut ya ki saw teli ki sembok berkat haga jingadai bat kanika team ka donot ka baskem tongin pen kan mau yaki ka donot ka baskem kadai ka donot ka balayo mat ya ka jing ba ka jong blay ka donot kabaskem kadai ka donot kabalayo mat ya ka jing map
ka jong blay. Kadonot ka baskem, kade kadonot ka basyania lot. Ha kijing penyat ki jong blay. Kadonot ka baskem, kade kadonot ka babret lot. Ye kijing kuslay hakik sangti ki jong blay. Ki ar terlipat ki sembok perkat hakadega por ki long kabadingkong kadonot kabaskem kadeka donot kabayai aslok badu blay kadonot kabadon kajing aslok badu blay hakipor barok kijing hikai nakaktin jong blay ki ai hagi yaka way ni kijing hikai shong tenrai jong ka jinget kristan syapang kata kajing tau ublay yangi hakadur ka jong uhi ngijutip yaka kon kata ka doctrine of the Ima Gode kajing hikai shong tenrai balatau yangi hakadur ka jong blay kata kadur ka jong blay katel hakmat ye kata kajing tau ka jong blay yangi bat kajing la ka bakerpang bangin ya selok badu kani kalong ke aka kabakordor syapang jongi kibril kibau blay ulatau hakan ka slapertai ngilong kijing tau kibadon kata ka jingla banya selok bat utau blay ubaim bat ubadon bor barok blay usyam snow haru hakata kajing ya selok batni hakajing em jongi bat daya kani kabau David Umar hakapor hakajing ya lenti kaba jong kajing em jong u pai show blay urong sya kajing ya selok batu blay bat hangta usyam ya kajing shisha baka donot jong u kaskem what happening kijing bat kijing le para bagai blay ukot yangi banya selok badu bangin yo mat ya kata kajing so scam hakaman sim jongi ba u penyat ye kiai baro ba mau tip syapang jongi bat mau ken ubayale ye katma nakabanta jongi day habang irong hakajing selok badu kawan kata kajing so scam hakaman sim jongi bangin ang ki palo anam pensyapting syo yangi daki bor ke bakir saudong yangi daki jingjia saudong ka jingim jongi daki nong shon ke bayeng persya yangi amingin shem ye ka jing so scam hakaman sim jongi in yad syakmat ban syakri yoblay daka donot ka scam namar bangi don ka jing selok ka baim baru tau blay ubangi syakri habang iong syapang kajing selok batu blay kata kajing selok batu blay kadon jia day kayat ringkat bat kata kajing day jong ka donot jongi kababek batu blay kajing day kababek batu blay kajing day kabamdon kanu kajing tot kajing wet hapling jongi hapling ka donot jongi batu blay daya kaniking kabau David Ushem hakajing yat lenti jongu habaka donot jongu kasakama shikamon shikadiang kasyak
sakma haka jinga lanti ke ba per ka jingem hakum ga por u David u Shem baka dono jung ka ki palo Henry habaka dono jung ka bet hakmat jong blay u Shem yaka jing so scam haka man sim ka jong kalong rukum ta haka jingem jongi setan barabor gile ban Shem no ban pendono yaka jia dia ka bet jongi ba do blay kenang ba kan dono kata ka jia selok ka ba im ba do blay Andrai ngitip ya kan ka jing sisa play ukwa yang i bangin rong siya kata ka jing day ka ba im batu bat habang irong siya kata ka jing day ka ba im ka ba bait batu hangta ni Shem ya ka jing tiang ba ka jing bang ban ya selok batu banang takin ni yo bor ban ya ka jing im jongi ban nila banong ka donot jonga taskem wada pneng jong ki jing le ki bawan ha ka jim nila banong ka donot jonga kaskem ka donot ka baskem ka de ka donot ka bayaya slok badu play hoy niyaya slok badu play hati por baro jong ka jim jongi kabenta ka ba arpat kadonot kabaskem kadai kadonot kabayai penkongo hakasur kajong blay kadonot kabakongo yake kaba ublay udon banong kani kami kain nakataka jinga selok jong iba ublay habang ya selok badu blay lakalong hakadur jong ka jingduai lani ka jing puli jongi ya ka ktin ka jongo ngiyos ngawru ya ka ka baudon ban kren yangi ngiyos ngaw ya ka sur ka jongo ngitip ya ka bau kwa yangi bangin le haga nega jingem namaru blay kren yangi habang yi wan hajan jongo habang ya selok badu habang yi duai habang yi puli ya ka ktin ka jongo uwan ken ban kren hangi uwan ken ban penyos ngaw ya ka sur ka jongo haka dono jongi ka dono jongi kanam Shem ya ka jing soskem lada ngimpan syak skor ya ka sur ka jong ublehi dai ka jing pen syak skor bat ka jing pen kongo jongi ya ka sur jong blei ya ka ktin ka jongu ka bawan ra ya ka jing soskem ha ka jing em jongi ngin long da shisha kom kata ka yeng ka balatay halor jong mau siang nada wan ki eryong nada wan ulaba anum la bang penklem ya kata ka yeng namarba kata ka yeng latay ya ka mau siang kom takalong ka donot jongi kaba pensya skor ya ka sur jong blay kaba penkongo ya ka ktin ka jong blay haka jim jongi Ginlong ki priu ke baskem ka donot haki jing ya lenti jong ka jingem setan uyale ban pelong yangi ke basak mano nakasur jong blay ke ba pet jingai nakijing sisa ka tin jong blay nado ka per eden hado menta open tame yangi open yos ngau yangi yikiway pat kisor gibam yaday bat ka tin ka jong blay Bat habakalong kumta kadonot jungi ka ki palo kadonot jungi kadon tangki jing kuslai ke ba kejap ya ka Henry habang ipen syak skor ka sur jong blay habang ipen kongo ya kata ka sur ka ba blay kren ka sim jongi habang iong hot ya ka ktin ka jong blay kadonot jungi ka scam wada ki jing jong ka jing embaro Nilaban yat siya prang daga donot kabaskem. Play ukwa yagi banlong kita kinong yat lenti kibamat ya kajing scam jong ka donot haka jikim jongi.
baru kuakin bangin yo smell ika sur jong u ya ke eke bau don ban kren haka GM jongi haka pertai kabadon sibon ki sur ki ba pensawa haki skor men sim jongi ki ba penso to bakla ya ka do no jongi ai bangin aila yo men sim ko jong play ban kren hapo jongi bangin yo smell kain ya ka sur ka jong play ka ba kren yangi bat habangi pen ko ngo yarade hakata ka sur ka jong play in so scam ya ka no ka bangile ka GM jongi in so scam ya ki rai ka bangi shim ka GM jongi ka dono jongi ka scam habangi pen ko ngo yarade haka sur ka jong play un yarap yangi lambakan ka kubor bangin mat ya kata ka dono ka scam kadonot ka scam kalong katakin kadonot ka bayaya selot batu play hati por baro jong ka GM jongi kadonot ka scam kadai kata kadonot kain kabapan kongo yanade kabayay pan kongo yanade hati por baro jong ka GM hakasur ka jong play kabau kren hakaman sim jongi to blame kerku yaga ka jinga slok haga ka por nakamanta ka buram ka jong uhi amen.